U SP ka East Khasi Hills u Bah Vivek Syiem u la ong ba ka rally ba pynmih huri hura jong ka Khasi Students Union KSU ka la lam sha ka jingshah pynjulor jong ki 30 tylli ki kali bad ka jingshah thombor jong ki riew paidbah ha kylleng ka sor Shillong. Ki briew kiba ïaid ha ki surok ki la shah thombor khlem kano kano ka daw. Ka bus kaba kit ïa ki khynnah ruh ka la shah ktah bad kawei ka kali ka la shah thang, ong u SP haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka 19 tarik Nailar. U la ong ba la ai jingbit ban pynlong ïa ka rally hadien ba ki nongpynïaid ki la kular ban pynlong ïa ka jingïakhih ba jai jai bad ban pynneh ïa ka shongsuk shongsaiñ. Ngim shym la khmih lynti ïa kane ba kan wan jia. Ka long kaba sngewsih ba ka shongsuk shongshngaiñ ha ka nongbah ka la shah ktah, ong u SP. Haba bynrap ba ki nongshong shnong ki la don hapdeng ka jingkhuslai hadien kane ka jingjia. Haduh mynta ki briew ki dang phone ban kylli la ka shngaiñ ne em ban mih shabar. Ki paidbah ki don hapdeng ka jingsyier, u la ong, haba bynrap ba kane ka dei ka jingpynkheiñ ïa ki kyndon aiñ. Ngin shim ïa ki sienjam kiba donkam. Ki pulit ki la pyntip halor ki jingjia kiba la jia ha Fire Brigade, Nongmynsong, Polo, Barik bad ka thaiñ Mawlai. Ha Nongmynsong, kawei ka bus sorkar kaba kit ïa ki kynthei bad ki khynnah ka la shah thombor. Ki video na Fire Brigade ki pyni ïa ki briew kiba kah dur khmat kiba la bom la tied ïa ki jingkhang ïit jong ki kali. Shuwa kane, ki dkhot ka KSU ki la pynlong ïa ka jingïakhih ha khmat Secretariat, ha kaba ki la wah ruh ïa ki banner kiba kynnoh ïa ka sorkar halor ka bamsap ha ka thungkam thungjam, hadien ba ki pulit ki la weng noh mardor ïa ki. Ïa kane ka rally ka KSU ka la pynlong hadien ki jingïalang paidbah kiba la long ha ka 17 bad 18 tarik Nailar. Kata hadien ba ka jingai por ba 15 sngi ïa ka sorkar halor ki san tylli ki mat jingdawa ka la kut noh. Kine ki san tylli ki mat jingdawa ba ha khmat jong ka seng ki kynthup ban pynduh pyndam noh ïa ka public hearing jong ka Shree Cement kaba la long ha ka 30 tarik Naitung ha East Jaintia Hills, ban pyntreikam pura ïa ka MRRSA 2016, kat bym pat pyntreikam ïa ka ILP, ban pynbeit ryntih ïa ka thungkam thungjam bad kiwei kiwei.